ngatre majority kini ki balik namar ngi don haka opposition kani ka government ka don haka ruling pila ki I statement beper bor ki jing sha pen bi the example hagaden ki jing sha pen bi jongki hangni hangte te you never know kila ban wan phai biang ro example kini balik trinamul kila don bala phone ro kwa ban wan phai biang ro kila don ki priu jongki bala phai biang ro but kini ki MLA ki badon haka ruling ro ki don ki bala approach ngi ro ola like ka space ngi kwa ban wan te ngatrai kani ka jing late ka jing wan ka de thik tang ka jing pen bi hi pin de pek bha example ki sanut ki ba phet ki don ki blet NPP ki don bi ong ban le UDP ki don ba ong min le independent ki don ba yunamar bale ha ka por ba yakut kala biang ndala le ham te kim accept ki bru example kum ha po nang po u MLA jingi ula join ha po umut ulodon ke jumut ban join ha po UDP imat UDP nang tu pat kila phet kila le chewe ki don ba join chingi ki don ba join cha po NPP te ki NPP ham te kila indok MDC nang tu NPP kila phet don ba wan chingi don ba le chewe te gani ke jingki phalo imat song ha ga jing ngatrai babon hi ga jing sa pen be namar ki scheme ki babon example man ha kani ba prostono wan cha nang po ula ong hapor papna kini ki scheme ki ban yo sanction ki surok kini kitai baru do ong ro ke remarks pin de page Facebook pin de page YouTube ong page kin savan pat ki be ki bru means ki UDP ki ban kam ba ki le maki kat bau MLA jungi bala mud ban join cha UDP ula ai ke haki perlok cu ubah kini ki scheme ki ban yo sanction kini ki scheme ki ban bu manong rim temut ka contradiction sabdeng ke NPP ke UDP ka chor bha kat manang jan ke election kat manang jor mentah ki ting yo kherbit iwe ngatrai kim da ayu palat tang ba ka jing ya kan at hapdeng UDP ka jing kan at hapdeng NPP this group that group ka jor bha sejantia hills lele tangasio man hakini ngawan sejantia hills lele te ki MLA na Giant Hills ki badon hapo NPP kelas dang ban divide portfolio ro uwe bat finance uwe bat long deputy CM uwe honestly namar bele bang asio piki ong ki yo te ke jing yakni ban bat ka home ro namar phila tip hi ka home menta kam de so ka de ka home kala de do kam de so portfolio ban pe tang ya ka suk ka san ya ka ayu ka lene ka ban pe ka jing jong ki pa ba ka jing kan at happening NPP UDP khamjor bane ke jingkan ad hapo kongres ke jingkan ad example hapo UDP rupin i menta kidon ki bla ready ban fight election sans nem kila trei menta la kre wan no de kita ki we menta ki mi bon bila approaching iro ta kene ke jingkan ad kamde tang hapo parti ke jing phet ke MLA leni kamde tang hapo parti kongres ni marki ke don ruling kin khamle hadin ni don opposition ki khamle state honestly ngangam do entertain ya kini ke balik ke wan bande ni ITC leni no ro ngim kwa bangi ka kongres kin long ya tang ka parti ka bayalek yawan yarung yemi ini ban bandon ke disiplin te ngi kwa ban maintain disiplin te ki don ki ba pha chane chete tang ngim da entertain ya do kata ta kam don hi ka jing ekran kam advance mar bale nga hi pasli nga ong ba ngatrai ka parji jong kan klain la ngi don ka ideology ngi don ka disiplin ngi don ka nongrim kumbolong menta pat nga i kani ke jing ya lek ke jing ya wan ke bim ithu ithau ke jing ya join ke ithu ithau kalong kam kai te sei ki chenia ki paj ba ki chenia la dangi kum kinong mi khmat ngim chenia dale de ngim chenia ka parti bangi job ngim chenia kinong trei ba pen job ingi kumlo ki bru kin chenia ingi ha ki por ki banwan tenga persang ban awaj ya kini ki ba set kelai ka parti ki ba phet nang to sang to dari kam jing kam sem ne ka kam sinsar kadaro kani ka jing ya phet ka jing mi ka jing set kelang trai ka ta hi ka lawai jong ka jat ru jong ni ro